Kawai ka samla kinthei kabala tip kerteng kum kalari kinti nong ben alpha south nam karta nagshnong site sning lat maurong riboy district kalaja na yeng na du ka alpha santarik mentaw benai klem wan phaishu katkum ka jingte balayo lum lo ong bakate ka samla ka sa bala ka jong ka mei ie hinre ha ka alpha santarik ha ka por shiteng sngi aa kalami na la yeng klem tip shanu kalen bat klem wan phaishu shala yeng hadu minta halor kate ka jingja kate ka samla nakalian ki bahayeng kila ujor sha ki pulen ko umsning police station banthwen bat ban labdien ya kate ka samla hinrei hadu minta ampat labdien ban yo jingtip aa shaphang jongka ka jingja jong kate ka samla kala pinlong ki bahayeng ban lingo ngan bat sa ako umdum bat kerpat ru ya kino kino ki bayo I ni yo jingtip ya kate ka samla bakin pintip sha ki pulen khnang ban labdien kloy kat bala